Khasi baby name starting with alphabet U. Baby boy's name U Bakman, U Ban Paho, U Ban Job, U Ban Kmen, U Ban Tipsngi, U Babayang Lut, U Bangimut, U Ba Janai, U Ba Job, U Ban Tibrio, U Ba Biang, U Ba Lamut, U Ban Job Bed, U Ban Penkmen, U Ban Penjanai, U Babit, U Badon Jinkermen, U Ban Yad Bed, U Ban Shem Sok, U Ban Wanra Jinkermen, U Bajam Not, U Bajam Not Bha, U Babha Jinglong, U Bayar Jingmut, U Ban Pro, U Ban Tibit, U Ban Job, U Ban Job Thiao, U Ban Suk, U Ban Pensuk, U Ban Job Lut, U Ban Kiu Shaprang, U Ban Patin Lem, U Ban Yok Kerhai, U Ban Penkmen, U Ban Patin Linti, U Ban Shania Skem, U Ban Shan Skem, U Ban Bhalang, U Ban Samlang, U Ban Yi, U Ban Yohok, U Ban Taylang, U Ban Taynam, U Ban Tayhok. Baby girl name Po Liu, Jer, Jer Rupa, Jinkerman, Rupa, Ba Hin Hin, Ba Janai, Ba Hir Hir, Ba Kamen, Ba Sok, Ba Hun, Clear Clear, Ba Janai, Ba Pentengen, Ba Biang,